play pikir perlu ki baju su tanah don peja kene ke channel ko jangan nak kapor kapor. Kita ki bompat subscribe te ngak kepada ke senrit nak mta jam pi sung hase ban yarap lam ban subscribe ya kene ke channel bat kumju ru ban join je kene ke channel. Tu boleh ka jik sub ya ban karku nak mta jam pi iwai pu wai barau. Dan menin ngila yui ka kubor ka ba lami kilat pathai kubor ki babon hakaba hadin ke jing terwa jong ka NPP yai Dr. DRL Nonglait ban yakun ya ka MP Shiteng Samoy napo jong ka Shillong Parliamentary Seat te hadin kane ke jing terwa haba ilapan por ba in ban perkhat bat ke jing kesem ringkat bat kinong kershan ki jong I lane ringkat bat ki kur ki jaj te hadin ke jing terwa teng ui ba menin ila pediang ya kane ke jing terwa ba in yakun ya ka election ya ka Lok Sabha nakamta ka Shillong Parliament Constituency ha ka bede bat ka bai election de hoj na kaliang jong ka hito kala ai ka jing terwa ba ka jing pensngau syaka sarkar al khamtam na ka syaka parti NPP bahkan ai ya ka sit ka jong I na ka benta ba in yakun ya ka MP syapo Raja Sabha te hoj kataru ngisngo bakalong ka badan kam te re aku blai pat hakaba nakaliang jong I Dr. DRL Nonglait ila pediang ba in yakun ya kane ka MP election Shiteng Samoy na po jong ka Shillong Parliamentary Seat ha kane ka kenti ka banganta te kitbok kitruyang na ka banta jong I idei show briu bala biang bala ban la idei la ikop bat badonru ke jingkit kle na ka banta ban shim ya kane ka lingkor bat udai ru briu bala ya trei haki babon ki bentang yo I ban wanra ya ki jingkla ki babon ki benta hapo jong ka imlang salang tengi kerpat na ya ki paiba jong ka briu new trap ba pin ngop ha ban ai ke jing kershan ke jing support na kam tau ne u riu rang ba kenang ba kan long ka burom nam takari berkejat benriu ka jongi kam tam bai inang iyo sisa ya kata ka kabu nalor bai ilala ban wanra ya ka ban itu ya ka tin khasi hapo jong la ka jong ka jala ban penlong no ya ka kum ka official language but kermen scam ba ha ka ba in yo lat ban don benta hapo jong ka Lok Sabha kermen scam ba inang la shushu banang a shushu ke jing sekri ka ba phatam umdei tang nakamta ban penrong ya ka tin khasi hapo jong ka schedule te ring kerman scam ba inang la ban wanra shushu ya shibun ki jingba na ka banta kane ka briu new trap khamtam na ka banta jongi ki jaj ben riu lum ki jaj ben riu red pach te ngi kerman scam ba ngi ai ka jing na ka liang jonga ai ka jing kitbok kidruang ya I Dr. DRL Nonglait ba in trei shitam in lab ha bat kermen ba in yo you so jong ka jing job te hoj I Dr. Bat Scam marbo ru dei we na ki bala nang la start te rei hakabai dei pat de hakabai de haka imlang kasalang yu I ba yamanta te ngidang kam idon kam yi Dr. DRL Nonglait te I swase ba I Dr. Bat Scam marbo ru in sayo hakawai pat ka por te yamanta kerpat namta ki pai ba hapo jong ka brief new trap ba in ai ke cingkershan na kamta I Dr. DRL Nonglait bat ngek scam balada la ban penlong sisa ya kata ke jingdawa ka bapura bat mdei tang nakalian jong ka parti NPP hoj kidon kine ki wei ki parti ki baya senrop lang hapo jong kane ka sarkar MDA